Sa Fantin lah kuat sama golong menikong lah IT dah. Treilang Society ryngkat baka Meghalaya Aid Control Society haka janmeit jong tarik kyllalynkot kala Pynkup Burom mi kisan Ngut ki Samla na ke Jylla ki belawan rak nam bat Burom ya ke Jylla Meghalaya haka jing ialehkai bapher. Ya katei ke jingpynkup Burom la pelong Madan Malki haka jingdon lang ke Dr Ampreen Lyngdoh kum ke kongsan ke Project Director Meghalaya Aid Control Society ke Dr B Decruse rynkat UMDC ke Laitumkharh Malki ba Fantin Lakadong. Iba ini pak kaduk kat luar jing gilong sem shi katei ba ban ngisngong ba lemba kum kini gidan san jong ki kun samlahi kila banyak khana syapang kane ka jingpang babun sin ki samla ndakren ki kme ki pa ne ki doktor ne ki we ki kanhon kim snong tunat ban sngap bat lemba kane ka jingya lekai ka bamenta kasni baro sisni tolong terus snong tunat bangayo bangan sim bentalang ngai kublay ya ka Aid Control Society ka banakapor sya kapor ki wan lam ya kini ki rensan na ka benta ki kon samla i project director ban boro ki members ki badon lang hangni ai ku blay ru ye kini ki ar kon hon ka MLP bat ka Black Diamond ka bawan hakani ka lengko hakani ban rakhe kani ka lengko snem jong be bakananda rynkat bat kata ka jing rakhe jong kata ka si ka bakapang ki samla bakin yele ye kani ka exhibition match ngada kitbok kitwang ye pi baro ki badon hakani ka lempong nganget go blay undon bekat api hakani ka snem ka banwan bat nganget ba kino ki jing persyang ki barit ne ki bahe na ka benta ka daw ba kumu drugs ni kinong nyelam ni de ka ai bet ki ka diang ki ka mon